Kaseng San Patay ka Voice of the People's Party ka Ajingmut sa Expert Committee on State Reservation Policy Meghalaya baya kijing bahakam hapadagi kasi jaintia batkaru hakani kijila Meghalaya daiban pensiun ng rim katkum kijing don breu jong usnem kat kanai spa nyepuar kabakran syai baya kijing bahakam kadaiban long katkum kijing bun pai. Unung aiktin ka VPP menta ka Santrik Risau a Jela Pusau hadin belalai dra ai kisaki syaka jing ngap pai ba ka belakot ka Expert Committee ba baskem marbo laong baksoka kam shimla pentri kam setia ya kane kendon blabu nadu kate kesnem long bagi kasi gidan 100% kat bagi karu gidan 50% handai ki ailang markat ju 100% kat bagi wegi shidur try shidur kas ki badon hakane ki jela ki ai hadu 100% bat kane ki jingle kam long ka basyong nia setia long baya ka jing bahakam dai ban sim yausnem kat kane spa nyopuai kum kasnem ban pensiong nong rim ya ki jing don breu hakane ki jela hor ke jing ong jong ki katu kat ni ba om dai ban sim ya ke jing bun pai ba baskem ula ong ba da om sim ya ke jing bun pai ka ipat on sim ong ba house nem kat khnai spa an ruwei ka soka pindi India ka bahakam kat ko mu jing bun breu ya ke shedur tribe ba shedur kas ula ter ya ki ba om dai ban bahakam kat kum ke jing bun breu dak ba ong ba da om sim kat kum ke jing bun breu hato on sim no tang na ke jing pos new expert committee halo ke ching don ki kat tu kat ni ki bakwa ban ong baya ka reservation policy day ban bias ka population de ke bakwa ban ong hini ka bang ya kren hini ka expert committee ka long ba dadang sim ya ka population yang sim itu nabar ba ki 1950s hapor bi wan ra ya ka reservation policy ka all in the level hang tu phlap ba ka reservation policy ki ST category kadai 5% kat baya ki SC kadai 12.5% de hang tu pun la bakam reflect ya ka population nabar balai ka sarkar India hang tu ka poru ka claim a ka pun ka exact population nabar ba hang tu ka por ka tang ka revision ya ki list of the STs and SCs de how 1960 ada ha bakatu ka process kala khamlo stable ke how 1961 ka don ka population ka census India jadi bat ka tum ka 1961 census Allah ba ki SC ki don ha India ku bat aksan ke nata ka how 9 hadir adul ami ka census ka reservation ya ki SC nu ka ki na ka 12.5 jaka 15% ki ST nu nabar ba ka population hang tu ka ki ki ST ki na ka 5% Jaka 7.5% kat tungka population. Dia bernok ba ndai ben bias na ka population ya ka reservation tin ya bias nai. Ya bias na ka tipo snil. Kata kan oi ki bring ba ba ka population kam dai ban don ka kampi ka criteria for reservation policy ti ngamla basu thu ya ka komperkhat tu. Namar ba habe gi sila ki policy ka population kalong kabran kamba. De nak ta pada pelap akti ba adequate representation versus the persya ya ka proportional representation kena pe dia jogi ya ka SC but ST ya da ka proportional representation ka bang ada pero hindi katu ka adequate reservation adequacy itu kisim in context ka OBC lara kidon de gibong balara ni si ya kren di reservation policy idei ban base na ka level of backwardness yong ba ki don ki katu ka ni ki kin hun chai pen ri bi tham long sa di man ya ki wei pat at ka da ki ban tham yo hun ka reservation tham he ka reservation ka kwa ba do ni ka long ba nyimla ban len ba ki ST ki kham sa din dan ya ki OBC han dia kan Henry pelap ba ni walangi sa din ba kraru kampu di OBC nyimla ban yo la dai ka government jog India ru kabla hi ban ai ngi kita ka reservation policy ka ba kham he ban ki OBC namar ba dai ka ST population ka khamret dena ta kara hang ni pelap ba ban ong ba kita ki ba kham sa din ki ban kham yo bun yang ki khasi ba ki kham kham ki kam don nong rem ai nak ta ba de don sente ke ba ka tu hi ki ba hi la dab ai men swa ba ya ka reservation ha ka jela ka jungi dai ban pen mai no but dai ban pen mai ka kum ka population structure ka ba
ka jela ka don nabar ba pindah pulih ya ka George Ration Policy 1972 ko ong ba hang tu ka franchise haga paragraph 1 ko ong ba in terms of their population kata ka representation in services Henry pindah page pada ya ka George Ration Policy itu ka ratio of reservation ka claim pensong long rim ya ka halo kata ka population Kawaki kasi hidon sub 1%, igaru berantang lai puar persen, kiai lang 10%. Te bat ya ki order SC hantu baka population ke berit bah kiai hadu 1%. Te hang tu kelab ba kani ka 1972 hi kamlong logical, kamlong scientific, ka rukom snai kani ka policy. Kena kata sahabat punya senai kena guna policy kadai run hi ka scientific basis dan ka logical basis itu ka. Ini orang ba idei ban ya bet ka kum ka population structure ka ba lakaran sai lu hakin ka priam hakin ka paragraph 1 yang ka 1972 so reservation policy. Kai ka ba ni ban ini kalau ba ni dei ban sing hi ya 1971 as this year. Senam ubah henti sekitar reservation policy na marka dei ka senam ru ka ba lok bintang siyo ya ke jala bat ka reflect sisa ya ka lingdon hill so ke jala ka ni ka report na bar hadir kena sim ya ki census ki hadir ki don ki wei pat ki factor ki ba la ban kata ya ka population de kata ka wei ka birth rate ka wei ka de ka migration de hak ni ka long ba ni kumna ka party ni snow ba ini bensin hi 1971 but reflect that ya ka status of population cho ka jala ka ni por ba yo ya ka jala